Nyngkong eh ngi sngewbha ban ainguh ïa U Blei namar kane ka step ba u la don ryngkat bad ngi naduh kane ka miet kaba la lah bad kumjuh ruh ha kane ka por. Na ka liang jong ka Good News TV ngi ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam jong U Trai uba long U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ha kane ka step ha shuwa ba ngin pyndep ïa ki kam ki jam jong ngi lyngba kane ka sngi, to ngin ïa phai shuwa sha ka ktien jong U Blei ïa kaba phi lah ban shem katkum ka shithi U Paul sha ki nong Hebru, ka lynnong kaba 13, ka dkhot ba 8. Ki ktien ki ong kumne. U Jisu Khrist u long ujuh mynhynnin bad mynta bad sha bymjukut. Bad ka theme lane ka bynta kum ka mat pdeng kaba ngan shim ha kane ka por ka long, tang U Jisu u bymjukut. Tang U Jisu u bymjukut. Ha shuwa ba ngin ïatai ïa kane ka theme, to ngin ïa batai shuwa lane to ngin ïa sngewthuh shuwa ïa kane ka kyntien bymjukut bad kylla. Ka mut aïu kylla? Ka ktien jingkylla ka mut kaei kaei kaba ngi kylliang noh, ka lah ban long ha ka dur ka dar lane ha ka jinglong lane ha ka rukom long. Ngi lah ban ong ruh ba ngi la long noh da kumwei na kata kaei kaba la long lypa lane ka la long noh markhongpong ïa kaei kaba long mynshuwa. Kum ka nuksa, kane ka sopti kaba nga phong mynta ka long kaba ïong, hynrei ka lah ban blad rong noh. Bad ïa kata ka jingblad rong ngi ong ba ka dei ka jingkylla ha ka dur ka dar. Ngi lah ban ong ruh ba u briew ba sarong kyreit u la long noh u briew ba jai jai, u bym don shuh ka jingsarong. Bad uta u briew u la kylla ha ka jinglong. Ngi lah ruh ban ai ka nuksa kum ïa u briew uba buaid jaw sheh, ngi lah ban ong u kylla noh na kaba dih. Bad ïa kata ka jingkylla ngi khot ka jingkylla ha ka rukom long. Haba ong pat bymjukut pat, ka mut kaei kaei kaba neh, ka bym don jingkhih, ka bym don ka jingïapher, lane ka bym don kata ka jingpynwandur biang lane ka jingsuit rong biang. Bad kata ka dei ka bymjukut. Bad kam kylla lano lano ruh em, kam jukut. Ha ka pyrthei kaba ngi im ka dap tang ka jingkylla. Ym don kaei kaei ruh hangne ha pyrthei kaba neh kumjuh. Katkum ka developmental psychology ka batai ba ki cells ha ka met jong ngi ki kylla man ki khyllipmat. Dei na kata ka daw ngi heh ngi san. Haba phai sha ka sawdong sawkun ka don ka jingkylla. Ki maw kiba ym don jingim hynrei ki lah ban kylla sha ki fossils. Ka khyndai lad ka kylla. Ka jingkieng motphran ruh kam don shuh. Ka lynti sha upor Shillong ka kylla bad ka nang kylla. Ki lumbah ki kylla madan, ki madan ki kylla khlaw, ki khlaw ki la nang syllei, ki nanbah ki kylla wahduid, ki wahduid ki la jngut, ka haw haw ka la dum ïong, ki ïing trep ki kylla paki dulan. Kata ka dei ka jingkylla ha ka sawdong sawkun. Haba phai pat sha ka riam ka beit ruh ka la kylla. Ki patlun ball bottom, ki patlun heh ktang, ki patlun rit ktang, ki chna coat kiba jrong, kiba mynshuwa ngi ju phong hynrei mynta ki la mih sa da kiwei ki style. Kumjuh ruh ki sopti jyndong, ki sopti jynsur jong ki kynthei ha ki rong kiba rup kiba pher ba pher. Mynta ki la mih sa da kiwei kiwei ki style. Hynrei sngewsih pat ba ka jaiñkyrshah bapli, ka thohriaw, ka dhara, ka spong, ka boh, niar eh bad khyndiat eh kiba nang ban phong lane ban kup. Kata ka dei ka jingkylla. Haba phai pat sha ka pule puthi ruh ka la don ka jingkylla. Mynshuwa haba ngi leit skul ngi bat ïa ka slate bad u mawthoh. Hynrei mynta ki khynnah ki pyndonkam da ka LCD writing tablets. Mynshuwa ngi pyndonkam da ki kot ïarap. Hynrei mynta ngi pyndonkam da ka Google, ka ChatGPT. Ki syllabus jong ki khynnah ruh ki kylla. Ka evaluation system ha ki education ruh ka la kylla. Ki exam ki la kylla. Mynshuwa haba ïoh result matric ngi tip tang lyngba ki kot khubor. Ngim tip lano ka sngi kan mih, hynrei shu ïohi beit kynsan kynsan ba ki roll number ki shu dap ha ki sla jong ka kot khubor. Kata ka jingkylla ha ka education system. Haba phai pat sha ka ktien ka thylliej ruh ka la don ka jingkylla. Ka don ka jingkylla ha ki ktien kiba ngi pyndonkam. Ki ktien shong sbai Khasi na la sdang ban duh noh ha ka jingpyndonkam. Khyndiat eh ruh kiba sngewthuh lane ngi pyndonkam da kita ki kyntien Khasi paka. Nalor kata, ki kyntien kiba ngi kren ha kine ki sngi da kiba bun ki samla, ka la long ba khleh jaktung, kaba la long khleh khawlang. Ha kine ki snem kiba la dep ka mih kawei ka khubor ha kawei ka news channel, kaba kane ka heading lane ka mat ba kongsan ka ong kumne: Tang 4 snem pule Khasi ka khynnah Chakma, hynrei ka ïoh distinction ha ka matric. Hapoh jong kane ka dur khih ka don kawei ka comment ha ka comment section kaba da sngewthuh mula, hynrei kaba da phalang ïa ka jinglong jong ki katto katne ki Khasi ha ka por kaba mynta. Ka ong kumne, sngap kaba sngewthuh mula. Khasi jong ngi pat ni. Phi tip em? My mom yesterday, she cooked ktung rymbai. Wow, the taste is so yummy. Kata ka dei ka rukom khleh khawlang ka jong ngi ïa ka ktien ka thylliej. I Reverend H.K. Nongbsap i pynkynmaw ba ka klim ka kylla lehkai, ka bamsap ka kylla baisha. U dak P u kylla F, ka kyndin P ka kylla F. Para kynthei ki ong me, para shynrang pat ki ong pha. Ki kyntien sih, ki kyntien sniew. Ngi sngew ba ki la long kum kiba bha. Katba ïa ki kyntien ba bha pat ym don shuh kiba salia ban pyndonkam. Kata ka dei ka jingkylla ha kine ki sngi. Haba phai pat sha ka rwai Khasi ruh ka don ka jingkylla. Mynshuwa ngi sngap da ka radio bad ka tep. Bad tang katto katne eh ki jait jingrwai kiba ngi sngap, kiba ngi ïohsngew. Hynrei mynta ngi la lah ban rwai, ngi la lah ban ïohi bad ngi la lah ban ïohsngew ki jait jingrwai kiba 30 jait. Ha kita ki genres kiba pher bapher, la ka dei ka blues, ka jazz, ka country, ka classic, ka pop, ka metal, ka rock, ka rap, ka reggae, ka Bollywood, ki K-pops, lane ki folk bad ki fusion bad kumta ter ter. Kata ka dei ka jingkylla. Hynrei kaba sngewsih pat ba khyndiat eh ki nongthaw jingrwai kiba nang ban thaw ïa kine ki jingrwai kiba long traditional base lane folk base. Khyndiat eh ruh kiba nang ban rwai kita ki jingrwai jyrthiaw. Khyndiat ruh kiba nang ban tem ïa ki skit ksing bad duitara. Kata ka dei ka jingkylla ha ka music. Haba phai sha ka trei ka ktah ruh ka don ka jingkylla. Ki khwai shynreh, ki puh shilum, ki la shim ïa ka bynta jong ki briew. Ki kali ki la shim ïa ka bynta jong kine ki kali dieng lane ki kali kulai. Ki smartphone ki la shim ïa ka bynta jong ka landline. Ka 5G internet ka la shim ïa ka bynta jong ka 3G, ka 4G. Ka psiew ka tda haba leit thied jingthied ka la long cashless lane khlem ka pisa. Ka trei ka ktah ruh ngi la pyndonkam da ki apps, ki software bad da ka artificial intelligence. Kata ka dei ka jingkylla. Haba peit sha ka pyrthei dap tang ki jingkylla suda. Ym don kaei kaei kaba neh. Ki nongïalam ki kylla na kawei kawei ka kynhun sha kawei pat, la kumba ngi kylliang ïa ki sopti poh ki jong ngi. Ki shet kylla ïa kita ki nongbud jong ki bad ki langbrot ki sakma. Ki lok kiba ïeit eh ki jong ngi ruh ki shet kylla. Hateng hateng wat ki kmie ki kpa ruh ïa la ki khun kim salia ban leh ïa kata. Ha pyrthei dap tang ki jingkylla suda. Bad ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ba don tang uwei u bym ju kylla. Ka jingrwai kaba la pynmih da ka jingseng samla Synod ha ka snem 2001, kaba la ai kyrteng U Jisu u bym ju kylla, ka ong: Ka pyrthei kam long kumjuh ka shait ban kylla. Mynta im ha ka jingsuk lashai ha ka thma. Ha pyrthei ym don ei ei kaba neh junom. Mynta ha la jingshem bha, lashai shem shitom. Kiba rim ki la leit noh mynta kim don shuh. Riewbymman bad ki riewblei ki leit noh kumjuh. Ha pyrthei ym don ei ei kaba neh junom. Mynshuwa ha la ka khet, mynta khlem burom. Ki khlawbah kiba mynshuwa mynta kim don shuh. Ki nongrit bad ki nongbah ki jah noh kumjuh. Ha pyrthei ym don ei ei kaba neh junom. Mynta phong la ka pansngiat lashai jah burom. Tang U Jisu bym ju kylla. U long ujuh hynnin mynta. Pyrthei kan ing bad spah jong ka. Une un sah ha la karta. U Paul ruh u pynkynmaw ïa ngi. U Jisu Khrist u long ujuh mynhynnin bad mynta bad sha buh bymjukut. Katkum ki stad theologian ki batai kumne ïa kane ka dkhot, ki ong, haba ong U Jisu Khrist kaba mut ïa uta u Messiah. Haba ong pat u long kaba mut lynter lyntait lane always ha ka ktien nongwei. Ki kyntien ujuh mynhynnin pat ka thew ïa uta U Jisu ba la im mynshuwa lane uta u historical Christ lane u historical Jesus. Uba ïaid ha kane ka pyrthei, uba leh ki kambah, uba pynkoit, uba la bsa ïa ki 5000, uba pynim ïa kiba ïap, bad kumjuh ruh uba la ïap, bad uba la shah ha ka diengphna, bad uba la mihpat na ka jingïap. Une u dei uta ujuh mynhynnin. Bad ka kyntien mynta pat ka thew ïa ka jingïai don lem don ryngkat jong U Jisu, bad ïa ka jingtreikam jong U Jisu ha ka jingim jong ki bangeit. La ka dei ha kata ka por jong ki apostol lane haduh kine ki sngi kiba mynta. Nangta ki kyntien shah bymjukut pat, kane ka thew ïa ka jinglong Blei kaba ym don jingkylla lane kaba ym don jingkut shuh jong U Trai. Ka phalang ruh ïa kata ka jinglong kaba kynja mynsiem lane kata divine nature. Ka phalang ruh ïa ka jingsynshar jong u bymjukut, kaba ngi ong ka eternal reign. U Ïoannis ruh u pynskhem ïa kane ka dkhot da kaba u thoh ïa kaei kaba u ïohsngew, kaba la ong hi, la kren hi da U Trai mynba u dang don ha ka dewlynnong ha Patmos. U ïohsngew bad u thoh ïa kine ki kyntien, nga long ma nga u Alpha bad u Omega, uba nyngkong bad uba khadduh. Bad une u nym kylla. Ki para bangeit, ban pynkut ïa kane ka khubor step ha kane ka por, nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ba wat la ki lok ha kane ka pyrthei kin jah noh lane kin kut noh tang shiteng por, lehse kin shit kylla, lehse lada kim shit kylla ruh ki hap ban ïeh noh ïa phi, namar ba ki hap leit ban trei sha kiwei kiwei ki jaka, lane ki hap ban leit ban sah noh bad ki khun ka tnga lane u tnga, bad ki hap ban ïeh noh ïa phi. Hynrei tang U Jisu un ym ïeh noh ïa phi, namar u long uba ïaineh bad u long u bymjukut. Ka education system ka lah ban kylla, ka ktien ka thylliej, ka jingrwai ka jingtem, ka riam ka beit, ka trei ka ktah, ka technology, ka sawdong sawkun ka nang ïai kylla. Hynrei U Jisu u long ujuh, un ym kylla. Ai ba kane ka dkhot kan pynkynmaw ïa ngi ba U Trai u ïai don lem don ryngkat bad ngi, un ym ïeh noh ïa ngi ha kano kano ka jinglong kaba ngi don. La ngi long kino kino ki briew, ngin ïai kynmaw ba U Blei uba ngi shakri u long U Blei uba ngi lah ban shaniah, u bymjukut. Ujuh U Jisu uba la wan mynshuwa, ujuh U Jisu uba la pynkhiah ïa kiba pang, uba la bsa ïa ki 5000, uba la pynim ïa u Lasarus, uba ïeit ïa ki nongpop bad ïa ki khynnah, uba ju isynei. Une ujuh U Jisu un pynkoit ïa ngi, un bsa ïa ngi, un map ïa ki pop ki jong ngi, un pynim ïa ngi, un ïai ïeit ïa ngi, un ïai isynei ïa ngi, un ïai ïarap ïa ngi. Namar mynhynnin, mynta bad bymjukut ruh, Jisu long kumjuh. Baroh kylla, Jisu te em. Kane ka khubor kan pynkynmaw ba tang U Jisu u bymjukut. To ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me A Blei na ka bynta kane ka step, ïa kaba me la pynkynmaw ba hapdeng jong ki jingkylla kaba kane ka pyrthei ka don, kaba teng teng wat ïa ki paralok ngim lah ban shaniah, kaba katno tam A Trai ïa kiwei kiba jngai na ngi. Trai, hynrei me pynkynmaw ha kane ka step ba ngi dei ban shaniah tang ha me, namar me long u bymjukut ha ka jingim ka jong ngi. Namar kata A Trai, ai ba ngin shaniah bad ngin ïai kynmaw ban kynmaw kyndiang ban ïai buhti beit tang ha me, la ka dei ha ki kam ki jam ki jong ngi, la ka dei ha ka jingpule, la ka dei ha ka koit ka khiah ka jong ngi, la dei ha kino kino ki bynta jong ka jingim jong ngi. Ai ngin kynmaw ba me, me long u bymjukut hapdeng jong kane ka pyrthei kaba kylla. Ïalam ïa ngi lyngba kane ka sngi bad ki por ba dang sah baroh, naba ngi ngeit ha me U Blei u bymjukut. Amen.